Ngaya gani kapor nagaliang jo kabalang Presbyterian Mauro ban pediang sobhaya phi ki para bangai be baro ki baywan syakane ka jingeseng nadu ki para bangai jo kabalang Mauro ki para bangai ki bana ki bay pat ki balang ki bajiwan jingeseng lembat ngi lembat ba phi ki ba pej ki ba yo sngo lingba ka YouTube channel chong kabalang ublei tun kur khui phi baro ngi pediang sobharu apedeng jongi yai temen besan jongi naka balang Presbyterian Putmuri i temen besan BK Shulai i temen besan BK Shulai i long mentaru u chairman jongka Putmuri district but i long ru treasurer jongka Maulai Presbytery i wana gani kapor rengkat bat ka yeng kesem ke jong i temen besan ngi pediang sobaya pi ka balang ke jongi ubleun kur khui pi bat ke jing syakri ke jong pi ka kam ke jong u ngi pediang sobharu ya ka yeng ubleun kur khui pi lembat ke jing syakri ke jong pi u kublei shibon nakabenta ka buram ke jong blei amen ngi sang do yang ne ke jing mane ke syakri ka jong i yo blei Henry kapor kajia berkalong mentaken hamba kinong yamane blei ki basisha kin yamane yo ukpa haga mensim barka basisha nama ukparu uwat yaki bakum kita pan mane yu ublei ulong mensim tikadei ki bamane yu pan mane haga mensim bad haga basisha tu pendem hang jing tuai ngai ngui me ablei nam tang ne kapor ka pokodor tamen panio hangi kumne ban don sipor ka ying ka pengentang ka jame ban mane ban syakri ban yaro ban pengkrau ka kerteng ka jame hiwat ka khamat jame ka jingalam jame kan rat hagan ka jing seng jongi han ka jan met tu isi ban ker khui ngi pen bit pen kentang pen kho yangi nam lang ka jing syakri ka jongi angin sko ba medon bat ngi bat khamtam ba mi alam yangi lembaga itu kejing seng kerkulangi iwe pi iwe hene kejan met sengau rat kejing khot kerpat maaf yang itulah jing pelat yang ibu pun hak keteng jong ci song duai amen ngirwai lang kejirwai kebesan spak san penyo ke batemai bat lai spak san penriu ke barim lai spak san penyo bat lai spak san penriu don bensim ba marway ban rap kat bagi sengi kinang yaj don bensim ba suai ba jan yap kat bagi sengi kinang yaj aban da yo pentemai kat bangin nang yaj kam jengai a jing pha bangin yo ai kat bagi sengi kinang yaj barokit khot lem ka koros kijirwai ba lai spa san penyo lai spa san penrio Bakis ngikinang yan don mensim paswai bajan yam at bakis ngikinang yan abanda yo pentemai at banginang yan kam dengan ajing angin yo ai kat bagi ngikinang ya ginang ya ginang ya ginang ya ginang ya ajing baba in yo ai kat bagi ngikinang ya jing kren ben bin ai om don por kat bagi
bagis ngikinang yang ay gagman kan siya'y day kabor at bagis ngikinang yang apertay damdam uslay napkaut umat lemway toyaram yulog basway at bagis ngikinang yan ginang yan ginang yan ginang yan ginang yan ating baba ninyo ay at bagis ngikinang yan igarwo kajing itbaro at bagis ngikinang yan Tesite syadin ino at bagis ngikinang yan sembay bangi botem lahadum hasyai gemsen watching man in I klempen at bagis ngikinang yan ginang yan ginang yan ginang yan ginang yan ajing baba ninyo ay at bagis ngikinang yan Kajing pule nagaktiin kajong pule hangan nagajan mit. Nagakospel Matius kalong kebaar pusan. Dan pule kit khot adu khat sau hadu laipo. Matius kalong kebaar pusan khat sau hadu laipo. Na bakumta kalong kumba ubriu uban selek jinglek syagawe kari ubal khot iki syakri jong u bat ulai haki kaspa jong u dia hawe ulai santalen hawe pat ru artalen hawe pat ru kawe hawe pa we kat bakum kabut jong u hi te kumle ru ulalek syalaga jinglej. Onda kum tahu ta, ubla yo tiang yaki sandalen, ulalai kayi batki, balo penman yaki wei ki sandalen. Kum juru utau baar, utaru ula yo nong ki wei pat ar. Utate ubla yo tiang yakawei ulalai ti klio, haga kendo balo buri no Yau sebai ukan rat jong o. Te andala kamslem ukan rat jong kita ki syakri uwan uyak heny bat ki. Anda kumta uta ublayo diang yaki santalen lawan. Balu walam yaki santali ki weipat kita len udaong. Ko kan rat mela ai hangas santalen hakmi nglayo nong santali ki wei kita len. Teu kan rat jong o la ong ho bha meu syakri ba bha bat bangai melabinot haki bakandiat
ngan bu ye me halor ki babund do khile sepo ka jing kemen o kan rat jo me utau bala yo diang ye ki arta len ru ulawan wala ongko kan rat mela ai hanga arta len hakmi ngala yo nong ar teli ki wei ki talent o kan rat jong u la ong hu bha me usyakri ba bha bat banget maliminot hak be khendiat gan bu ye me halor ki babund tu khile sepo ka jing kemen o kan rat jo me ulwan ru de uta oblayo diang ya kawe ka talent ula ong ko kan rat ngalatip ba melong ubriu ba ba ot nak ba mem shom la bet ba balum nak ba mem shom la separate mem shom la pen separate kumta bangla siap ting la lek buri ka talent jome ha kando hakmi malayo la ka jong kun rat jong ute uda yathu ula ong hau me usyakri bomand bat bat al hia melatip bang ot na ka bangam syom la bet bar ngalum na ka bangam syom la pen separate kala de yame na mar kata ban ai ya usbai jonga hakiba ai sut bahaba ngawan dengan de yo sim ya ka jong bat ya ka sut namar kata tu sim no u ya kata kata len to airu ha utau badon kisi po talent na ba ha we badon on ai unyo ka badap tamru henry na utau bom don wat ya kata ka ba udon on sim no u to bread no ya u ta usyakri boman to bread no te ya u ta usyakri bomen toy syek ba dum ka ba kham changai hang taun rong ka balan nyar bat kum dai piniat kani kalong ka tin ka jong ble u ble ker khu ya ba pule bat sha skor ya karu to yang pendem hak jing tuai au ble balong pa jong i ba peneng kan rat ngi ai ngu ya me nak nak de kapor ka ba kodor kami yo kan rat ba pham ban mani ban syakri ban penon borom ya me kan rat ngi wan tak ba pen rit khmat ja me gitip try ba me don hap len jongi hai ne ka jan met me don ban ker khu yangi ngi ai ngu ya me try ba me long ble ba krau ba don bor bro u ble ba dap ya ka peneng ba ya khando ban ngi wan kum ne kum ma ke long rengkat ba ka jing tingit ka jing tlot ka jing bom long kibriu badap tanda ke juna ke jing palat sudah iwan ban pawa khamat jome hane ke jan met ngi krepat trai ba men se ban pediang ngi ban men kan tai no ngi ha bangi wan ha jan jome to ai bangi i ka khamat ka ba sngo bha jome kan rat ka ba pe i halo jongi pat to pediang ngi hane ke jan met ha bangi yo ban syakri ya me kan rat ngi ai ngu ya me rai nama me don kat lembat ngi lemba ke kata yo baro sitayo ki benai ki snem baro ki blek no ni mat atraya ke jing pha jo me ni mat kan rat pha ke jing la esbun ko jo me ni mat kan rat ke jing ai ba ke jing la isne ke jo me ke jing i ke jo me trai ke ba krau yang ni mep sa mep cia me pen bit pen biang yang na dong sedong bat ngi sai ngi klan kum le ka bangila ban rung sya ke yeng ko jo me ngi ai ke borom ke jingu ko jo me kan rat mi ngi hang da ko por ham ngi don hang da ko yeng ka bakan tang ka jo metra don am leng jong ki bawan ka atra ka jing trang ka jing anot da ka ban sim ka ban yo trai ban mane ban syakri ya me to is e ban ker khu ban jaw ila jong ka jing khu jo me ha ki do not ba ke ban sim ka jong in shlei da ka jing khu jo me ha ke do not ka bawan trai ban syakri ya me don am leng jong ki bawan am leng jong da ka por rengkat ke jing pang jing stom jing nyun ki met ki fat kan rat ngi wan ra kita baro trai hen ke ying ke jome bagi ak nu trai ba me trai men se ban ker khu ngi ban ada rong kamon jamen men pelai no da ke jing kit ke bekhia jongi ngin mi nang ne kan rat rengkat ke met ke ba syai ke beklan
ka ba koi ka ba khia dan le yung wan ra ka jing kit ka ba khia ha ka jing du jung hai yeng sem simet ha ki du tra ki khun ki ti wi yeng sem ban ngi wan man ra kita jing jung i hakmat jame kan ra to is ban kar khu ai mat atrai ka bor ka jing kersan ka jame ka jing pentken jame ban me trai man thau thamai ki do not ban ke man sim ka jung i yo ban mat atrai ka bor ka jing pentken na me kan rat ngi kan mau ki pram ngai ki ban pen ka jing pang ka jing sitom ki badon trai ki hospital ha jaka sumar ba pher hoi hai jing sem dan long ka mon jame sei kan rat ban me man pen khia ai ki ru ki la trai ba ban yo kalat ban kiu se ka jing ka jame ki badon pen ka jing ka jing jar ka jing kuslai ki badon kan rat ba ka jing sya te sya khum jong soitan boman hoi ki jing sniu ki jing di ba pen bo ai ki badon hagri haps ki badon hagi jaka try ban syak sumare le nak tak jing khum ki jing te jong jing sniu ablai ngi kan mau nam ta jong ki hene ka jan met dan long ka mon chame ise ban plai no ki nak jing syak te syak khum jong ki yo try ba pha ban im ka jing im ka ba thamai da ka bor ka jome ker khu a kan rat ba pha ki pram ngi ki ba duk ki ba kerdu try ki be excited ala si man pendap ben biang ya ki kam ka jong ki try ki badon ha kan ka balang bar ki we pat ru betip nam ta jong ki ker khu prilat ki ka kam ka jam ka jing trei ta jong ki ka balas ngi bala mit jong ki bekla ban pendap ben biang ya kan kam ka jing ka sem ki khun ki ti ker khu ki hang no lo bi don ker khu ki pra mai baro hang ka balang hi i we pe i we kalong yeng long sem ki wat ino try nang ker khu la jo ka balang hi baro ka we ki kam bur setap apo jong ka bakal malang ya siaprang kan rat bha mana pen krau ya ke kreteng ko jame men sei kan rat bha ni ki samla men sei ni ki khna ki kan the ni ke rang ba ru trai ki nong elam ki ba ko dor trai ki memla khot saga kam ko jame maglong trai ki nong elam ha ka balang ke ban kit ya ba ka kam ko jame ba ka balang jame trai kanang krau trai ha ka jing syakri ko jong ka jame to isei ban ker khu trai wat ino eka ker khu ki no ilam ki pastor ki temen basan kan wat ki khot komiti belang ki badon trai ka benda ka bakrau hakmat he bani kit ya ba ka kam jame ai ki met ka phat ka ba koi ka ba khia ka ba syak ka ba khlan ker khu ker hai ki ker khu ya ka ying ka sem jo ka family jo ki kin mat arai ki jon khat ka jame ai ka jing start ka jing pang ben kup ki ka bor men sim ko jame patai ki yalam ya ka palang nak we ka por shawi ka por paga kam jo metrai anang krau hal ka balang ker khu kan rat bha jing ilang kan ka por we pi we ni ker mau kan rat bha ya ka jing sang sap sinot ro tai ker khu ya ka jing sekri jo ka ha ka sngi ker khu kan rat bha trai bhai ki ya ka ri bar ka jai ben riu jo ngi ro kham tam trai bha ka jing sin shar ki rong sin shar ki sin shar ka ri ko jo ngi menang la trai bapa ban yo ban sekri lai lui trai ka kerteng ko jame ha ki benta baro jong na kari ka bi jong ka ri si jain dia to sim kan rat bapa ya ka bangu ko jong a ma bru trai ki na jing plat jong i babon ha ka kerteng jong ji sung i wai amen mentang yo ka jing pendep ki kam jong ka balang Hagan kapol ngiyo kerpat ki oshers ban lum ki jangu hadin ki jangu na kerpat ya i Mr. HB pesa ban duai pen ketang ya ki jing aingu tai ang duai kom ne pat au ble kan ki chan miet hadin ki jing ton kat ki jong me ba ro step atai na do winang ke bat hadu ne khlim man mem chim ne eno atai ngi la yo pat ban yo ban kiu chi ki jong me kan ki por atai ya ka ban yo ban ro an panan bro me atai ka teng khu ki jong me hoi ban snap ban cha ko na do jing puli ka ting ki jong me hoi ki jing duai bat ki jing roi ru kum ju ker khuru atai ya kan ki por habang yo smau ya ka khubor atai leng ba shekri jong me bo melawalam atai balam penan kami i hamal lagi por to ai ba ka jing ka khubor ya ka ba in kran ha kan ki por atai kan long atai ka ba me hi men kran leng ba thli jing i makin pasiau hangi ki parbangai ha kan ki balang
กินลองกับบันเตกิจึงลองจิเอ็มจึงอีกับมันละกันสิตัวกระคุยไอย่อยกับแม่ก็ปกติไปแค่แมนรีมันสุมาร์แมนไอแมนดอนกีกรรมหากีกรรมกิจจงอีอาจายหากีกรรมจงกบาลังบัดคิวกีกรรมตัวไอบินังย่อยบินังละบันเตมันเป็นเด็บกีกรรมอยากบ่เมย์มันละเป็นเช็ดไอกระคุรู้อาจายอยากยิงกับเซมกิจงอีตัวดอนกายกันกับาลังกิจงอีรู้อันมุรนาดุปัสตัวเต็มภาษากิจขัดกมที่บาลังกิลงกเมลงปากิแมนปารากิคนสำลายบาลังกลอยกับบาลังหาดุแฮบริบาลังเปสรักติงจงเมตัวกระคุรู้อาจายกิจะเซงกับแพร่แพร่กับนักสะกันนี่ปะนาดุกิจะเซงกันไทยหาดุกิจะเซงยิงกับบันเตกิจงya jing duan hamal kiran pe ing stani karpangi itu kebalik kasi seng sinat atai mendan kalbat ki nadu kidang lei adu kinwan phai kinyo ekemet bokek kya manda men ker ki ngi bor jong kamariang bat hakani ka poru atai ngaruan yuanan buti kini kijing ai kijing barit ya ba melakarku bun satam rekini ki long tang ki barit ya ba mehi atai ba chano ba kabalangkan penyai baik bakin penyai ini kinlong atai ke jingkerku ban ra ya kalama kos balme sajrong bat kam sajrong kerku atai ku wei pakoi ke keti ke balano hoi don nap deng joki ki bam la ban ai deng ngit skam ba ko wei ke po kin ron kat bakin yasno lang ban ngi kum hakum kene po kerku kini ki osyaru ki balal pendap ya kam joki bakin nangkit kya ya kam joki na ko por wat eno atai ya ke balang hi paro oi hakene ki jan miet ngi puti na do basdang haduk bawai no jong ni ki jesang Ikini panting jung Yesus Kristus mentab Allah kata amin. Para mengi ilapoi syui kebenta berkata ban sengap ban syak skor ketin ke jong boleh. Te syuaba ngini osngo nak ketin ke jong boleh ngirwai lang ke ngirwai ke bisis pa ar penyo ke betemai. Sis pa ar busan ke berim. Sis pa ar penyo ba sis pa ar busan. Ko mensim ke jing betemai. Akhir dakapor bakrau. Penduk ru kabuj usoitan. Kajing sniu nangi tolau. Kajing rawai wis par penyo. Sis par kusan. Omen sim kajing bentemai. Ayada kabor bakrau Enduro kabut usoitan Kajing sniu nangi tolau Yakan neng atrai dopa Yakinong popan pen Angin ngau gạch tin ca chong me is naiken rat angin rain god ba isha gri chong me alumen simban ya trei to pen ken do ya ginong pop en bao lai ka jing ai ya ki men sim jong i men ta do pen shai a dry baba ai ngin ma ka jing i chong me lam yang i sha ka dik na Pastor i balong Sharman jo ka balang kita men besan kit khot kom ti balang bat ki para mengai baro ki bi hau trai ki long kmi ki long pa ki samla ki khana ru bat baro ki badon hang de ka por ngai ku blei phi ha ka kerteng ka bathyang tam ka badon bor ki jong trai bi jong Yesus Christ Ngai ngu yo blei bau la pelak yang bangak bandon hang ka jan mit hang ka balang bat phi lai ka met ka phat ka ba sai ka ba khlan mangila ban sem bat phi Nasko borom sibun
Ya pi kebalang bahasa sisi 4 pi penyok bentabiang yang bangan yeng nak ni kejaka hoi ban sam ya ke kubon nak tien ke jong blei ngam kan mau syuk tarik mengawan khaduk hang ni tenrei ka subjek abang keren kan mau kundiang ya kata berkata imat kam pada slam mengapoi hang ni ngai ngu yo blei ba kebalang hang ni mau ro kalang san kadang roi kerhai ha keliang baro ha ke jing syakri ke jong fi habakut yang nusnem arjar arbusau pila don siajar san spa prapulai ngut bat kiriut khot gidon kandai spa arpun yongut pila roi kerhai ha ke jing don brio pila roi ha ke jing syakri ke jong fi la kalong ha ki activities ke babun ke bagalang bagadon ki counseling ki bible study bat ki we ki leng khatre ke bapidon boleh lu kerku kerhai itu ai boleh nang ron kat bat pi ke balang pi penang la ban syakri manang roi ke jing syakri ke jong fi kerhai ngas ko borom yai pastor ibala pen itu yang krem pediang mene bagi la kado sibun ke ya ke jing long jonga Ucarman ke distrik treasurer jang presbytery bat kum ta ter ngas ko ban at sa iwe hang ta ya ke jing pen itu i pastor ban pen itu ila de kapan itu ila de bangalong tang nong pop bakrau tam bala pen e yang ta ke jang e Jesus Christ para mengit kapang kamang kwa ban yalam ya kijing mot berkat jongi hai ne ke janmet kalong chapang ke we ka subjek bagata kalong kapop para mengit ban kren chapang kapop kalong ka bom sko tenat kala ban pen sko si ya no ne kala ban pen sko si ke babon ro ladala ban ladala dewan kiari ke subjek ban keren handai ka sosi bangamla ban kiara makala bet labat dengan la katto ka depor haman keren sepang ke pop ngamut ban penslur ya fi ke balang ban le pop le ya no ban le pop Henry kalong bangila ban kiar naka banginya ngan pet naka para mengi kene ke pop kalau kawe ne ke pop kabarit laban on kabarit kata omla ban itu leno i ya ka leno yo i bhai ka dan basu nyoru ya ka namar kalong kabarit ngim da selia ya ka bat ilele ha basupek kam di fair penban ke pop para mengi kala trei lag jong ka kam ha kini kisngi pada bun ba ka kelon ha ke pop ke jing trei jong ka itu namar kalong barit ka trei suki Henry mian pamian jai pa jai kala job bun ke mensim bun ki kristan kim da sile ya kene penban kala perlim bun ba naki barkani ka pop kalong ka pop kajing bom le sin of doing nothing ka pop ka bakham le uwe uno ya la bo krau to Reverend Roger Hutchinson wong bakani ka pop kalong ka pop wai kerteng ka pop ka badan borom ka respectable sin wong namar kibale ya kene i kumbak kam de kapop wong ba kibale ya kene kapop kam som penrem ya ki tang ba kasu pendu ya ki ya kata ka beneng para bengi phila ban kali nga kum no kalong pop apa khamle yuma ladang ile ngitre ngita ngitre ngile kanu kala ban long kapop Henry kumno kani kalong kapop habangim syom la ya kani kapop para bangim biej
ละคดยาการุละองรุยกาบริกาพบจงกจิงใจประเดะบันคำเจมเลยเสียละบันองยากากระพบบัเคลมและอีเอกระพบจงกจิงบมและอีเอพระบางวิเวลาการกระพบก็ลงกระบริดสู้สีบันองบัมละบันเป็นตุยกันกระพบกระโดนหากยิงกิเซมจงีละบันเป็นตุดักบอร์บริวกระโดนหากบาลังเฮนรี่กิบาลังกิเซมชิตอมบันเป็นตุยกาละบันเป็นคุยเนี่ยเป็นตุดักกิรกอมเป็นใหญ่บาลังจงีpara bangayละบันเวงยกาดักกิโนกิไรบาลังกิมิไรkadon berkayai don. Doktor beli kerham hagakot jeng u kebotok kata ke 7 deadly sins uang u kedo. Bahkan ni kalau ke pop ke besir kai ke bayap ke deadly sin. Baru ai kertenya ke jing alia. Ban itu bahai ke dur jong ke pop para bengai. Man song tu kham syai ke pop. Ini fai nak tu ketin ke jauh boleh ngapa boleh mentan. Agak sedang no Matius kalau nang barabusan. Barhak ni ke khot, hak ni kit khot ngini i. Ya ke jenglong jongka. Matius kalau nang barabusan ar pen riu lai phom. Bar halor jongka ni ke konteks para bengai. Kalau ke nong rim jongka jing selok hani ke jan miet. Ngan boleh ni ke khot ke ong kum ni. Ukan rat jong u teu lai thu u doong. Me usyakri boman bat dia. Meletip mengot nak bangam syom la bet. Bat bangalum nak bangam syom la pen separate. Kalau dia me namar kata ban ai yo sbai jonga akiba ai sut. Bahbanga wan dengan te yo shim la ka jong bat ika sut. Namar kata to shim no yu ya kata-kata len to airu hau tau badan ship hotel to bread no te yau tau syakri boman sekabadum kabakham jengai hang ta onlong kablen nyar bat kum dai benyat pramai bi kane ketika farsi jong kita talent kabla tho hang ne gospel jong Matius kelong ba arbusan Buat atok ekaru lari kuat ru hau Lukas kelong bakat kendai kat wei hadu arfanyo. Lai tu bau kenrat walai jinglei sekawi kari balokot iki sekri jong ula ai ke spa. Haki wei santalent wei artalent bar wei sitalent. Mai la pule habas dang tu basantalent walai ban khayi. Balo peniyo nong yo kenrat yu sa santalent bar yo nama ta shipu talent. Bar badeu badan arlen uneru ulat yo sa arlen ke ban penyo nong yo jong konrat Henry une badan sitalen ulai kumnoti katliu bola buri ya kata-kata len hagatliu baru konrat jungo handa ula khot ban ye kheny bat u ula penrem yu ong me syakri boman ba alhia but kabakhat do karai ju kalong pred yu yang nu syakri bom toy syak badum ya bakham jengai bar hangta kan long kabalen nyar bar kum dai penyat prabengi negani ka farsi nam takit git khot ki bakhat du ngi badon lightly ka dur jong kane kapop kabakham lai e kawai na kita kalong ka dur kapop jong kane kapop kalong ka jing bom persyang ban le yal ko jong kamram unu syakri bayo sitalent usutep ika kendo uino ika hadu banduan penrat jong klem lai e kaktian ka jong blai umde batep uong keburi ino ika hang tu klem lai e tat hadu kenrat jong banduan baruan ra ika kumba kalong kum tu shalom jong kenrat para mengi bi ngi yo i syai bau ne usyakri syom don kamon ban persyang ban lai e na ka mentakan ke sitalent u fail na kaliang jong u na para syom la persyang e ru ban le
นักบันทากันก็แต่เล่นกับบุดอนก็ยิงปมดอนก็ยิงคิดเคลียอยากกำก็ยิงปมสุญโยนั่นเข่งกอร์ดอร์อยากกับบอกละเชนี่เอาอุลาบักลานามาบาชุมเล่วันอีกบริดกับประคัดละดาอุเล่ละดวนกำวันบันเล่อุนจินละโยน้องขันเด็ดขันสอยบันวันระอีกตากันน้องกับอุโยเอากันราดจูอุกันราดจูนมชมละเป็นเรมิวเล่มดาวละทิพย์อยากยิงร้องจูกับอุใจตุวคำเล่คำประชังเฮนรี่อีทิพย์นักในการยิงถูกบอุนิวชักรีชมเล่ละเป็นเรมิวนูชักรีกัดบากิเวกิมนังเทียนังเดมกิมยอดเทียยอดเดมนะฮับกันราดละเชนียอีกสปะฮักีอุนิปัดลายปัดอีปัดเที่ยวอีคุสไลกิเวกิชักรีกิประคัดกุมโนบันเล่ฮัชวาบุกันราดจงกีอุนวันกิประคัดกุมโนบันอาจิงเข่งฮักวัดจูเห็นเรื่องฮูกิสิงกิปอร์กิยาอีกบกิสักกุมจูเซลียยานอยานรูจอยอุลงชักรีอุบกันราดจงอุเชนียอุบัดอุขมิลันติชิบุนดอนกันโนกับบัสเนียวเบาเลยดอนกันโนกับเบาเลยบรอชิกัตตากับเป็นเรมอยู่เห็นไรตีตังก็จึงบอมละpara mengaji don buhun ki Kristan hakir kisngi ki ba koridor sibun haka jing im joki haka yai ka yeng haka trai ka ta joki som don kanon ka basniu ka bagila Henry kimbon ban persyang ban kiu sya ka yeng ka jong play ki perkhat batang balong Kristan kalabiang yaki borok sitio kisai kiklan kikot kikia Henry hagas ki ublay ki song yeng barki don program sewe ki baki la pen baik apa don ki bom sunyo ban kiu tang si sin ruh ka sisna ma ka yeng ka jong ublay kim tip ru barki misalia la don mano ba persyang ban islok barki ki ong ban yikitu balik jingseng tang hok mengisi won Nasusi bagan heki jingpang kalat rei heki balang heki nekesi. Para baby. Pada ka balang ka bahe. Ngapuli ka bika kuat kat ka outreach sebagai sin hak muslim ta. Ka boong khandai pusan persen ki hentai ha ri Amerika kinget hoble tang khat new percent. Ki bakiu ban syakri hoble heki yi ka jo. Pada ka balang jongi ro para mengaj. Hakimit po ya haki balang jongi pada hang tai ha balang ka bangadon imat tang 1% ki ba po isa ka yinga joble. Kirut khot ngakhen. Hakaski uble ngakhen la kumno tang lai 4% man kaski uble ki attend. Ka jinget jongi para mengaj ka jing sakri ble jongi ka nang hiar para mengaj. Keladu ialah jong ke nongrim, we are losing ground. Ngadu ia ke jing koridor jong ke jing mana belai ke jongi. Keladu hak jing let mah jongi. Para mimi je, ni imah ni kisngi ke bukum kita, bagai ke pop jong ke jing bom belai ke crowd bagai trade on board. Loong ba nyopo persen ki ba perkhat ba ke jingit Kristan kalong tang ke jingit bat don rekam ban ki usah ke yeng ke jong blei utau John Morris utau pastor ngai opule ki we jing tho opul kapor sibun kapor ju tambah li islok ki Kristan ke bam ju poi se ke yeng ke jong blei bat wong ka ba sibun ban prengai ki Hakawi ke jing keren jo wong, kawi slok kita kibrio, yong ngingej bagin poi sepeneng, wong lada, kata ke jingej jong pi, kaman ra banwan ra pi jing mene ka bajangai tang sipo tang si spa put na ke jing jong pi berkat kumbalun poi sepeneng ka bajangai,
jangai ba ki ong ba ka jingai jongi ka poi se peneng hapa tang si spa phut ka jingai jong phi ka man ra ye phi si ying ka jong boleh kumno kan ra ban ra ye phi ki ba jangai ba ta ka peneng para ngitip bangi ngila balong ki briu ki ba hok ngila balong ki briu ki ba hok Henry ngila ban syak ban rem kan ni nambar bangi mle ei ru kesam ka ba atu prakat khot ka pesan ka ong namar kim su nyo ya ka kamu trai lem ne ya ka jing trai ka ti jong u un pen kalon ya ki bat on te shu ya ki nasko kuen para bangai Hagi bagi ne ki ar teli ki sekri jong argut ki setri ki sekri jong u ki biyo santalen berartelen ki persyang bantre la jong ka kamram berki yo ka nong ka babha ngangi skem para bangi la ngi persyang ka berit jong ya khamat jong blei un priang sobha yangi ka jing persyang jong ni ban kiu sya ka yeng ka jong blei Kajing persyang jungi ban lai na kamta jung ulang long ka barit ru. Un ong bha me usyak ri babha bat bangai. Mele minat ka bakandiat. Ngan bu ya me halor ki babun. To khilek sepo kajing keman ukan rat jong me. Pra bangi bi kajing persyang jungi ban syakri yo blai kan ju long le no ru Bat ngangi skemo don man kerku yangi. Kawai bat ka benta. Di tang bang ka pop jo ka jing bom lai ka pau ha ka jing bom persyang ban le ki kamram jongi henry ka pau ha ka wi ka dur pa de ka jing perswa ka por ba ki sap jongi ka pop jo ka jing bom lai ka pau ha ka dur jo ka jing pen serwa ka jongi ka por ba ka sap jongi unu syakri lo yo ka por ka ba biang unu kun rat jong u slem uja Nala ka ying ka sem uja uyo ka por ka babiang uyo ka lat ka lenti ka babiang uyo ya ka talen ka sap ka phong ka bau kan rat jung ulai henry pelut yaki ula pensala yaki bat syom pedankam yaki ni ki bau uyo pra bangi tan kanono ka Don kanu ka jing tu nong ka bakrau. Mana yang ka pimpin serwa ki ski jo ka jing im ka jongi. Im perswa ki sap kita len ka jongi. Unu syakri la penrem yu. Namar ka jing bom lai jo ka jing persau serwa jo. Ya ka por berkasap jo. Sisa ka jing penrem kolong ka ba ong me ba al hia bomant. Kalau ki kentin ki ba Para bangi kajing im jongi kalong ka bakodor ka ba ubli uai. Kisngi kajing im jongi uai bangin im. Berkilong ki bakodor. Ngidon kajing kit kli. Ya kan kajing im ka ba ubli uai. Baru kwa aingi bakin long kisngi ki bangi pelot. Ya ka por ka jongi ban sekri ba ban le ka mon ka jongi. Kalau dia kalau benriu kat khot sahabat sang ka ong henry to we pa we un tenju ya la ka kam ya la ki kam hi ba onda kumta un yo ya ka jing le kemen siap hang ya la di hi namar we pa we un kit ya ka jing kit la ka jong hi para bengi ngidon la ka jong ka jing kit ya la de hoi kum ka balang ngidon ka jing kit am ta ki we henry ya la de ngidon ka jing kit lagi pik ka duru jong sipai ng iyo sipai bo ya Nim iu bau sipai uai theli. Udon ka to ka jingkit jong u ha ka terpeng ka balong kung kapla sidin. Norura ka sroy kapla ukieng. Padu uai wan kit ya ka tu. Para mengi ha ka tu kapla jong u ki don ki ba kodor ke bamdei ban i ya ka tu. La do klet ya ka tu kalong ka jing im jong u. Ha ka tu kapla jong u ki don ki ration ke bau bu. Kadon kamap kidon kitiar ki ba la ban ong la ba ula ban sempat kalenti la roja lenti la roja seklau septap nya kendu ban obodo la ban im namar kadon ka rasion ka jing bam ka ubam tu
Lalu jalan ti kadang kemap kebun pik nang tu baula bandang. Bagi long ke belong tan kambha. Haka jing im ke jong. Baladau la stingi ka tu umkit. Ula ban yap. Ladu lek tam set thama. Ngilong Kristan ngidon ka jing kit simet. Ban kit ya ka kit le ya la dehi. Namar long ka im ka yap ka jongi. Susi babun ba ki Kristan ha kini kisngi kim don syu ka jengkit kli yala deru Jisu ahingi ki sap kita len wa ahingi kisngi ki bakordor wa ahingi ki bakordor bagin yo hala kisngi namar ude unong ai ki jing ai bajen ai baru kumilenti bakita ki mangidon kilong nam ta ka borom ju ban lai nam ta ju kisap kami don kilong ke jengker ku ya ki wei kisap kita lem ke bablei ngi yo kilong ke bakodor kilong ke duksa babha kilong ke jing syai ki wei baru kwa ingi bangilong ke basaiso kerha ya ke jing im ke jongi kum ki bangai hi ni pulai ke tu ka farsi jong ding sowan ubasisya hagat khot ka ar ukat nat barok ka banga ka bom saiso ungorno Bakat barok kabat seiso uklat bakan yok ban seiso kambon. Jisu kwa ingi bangin seiso kerhai. Para pengi udon we brio siti sinong jongi ulong Kristan undau lakam rang ba. Barhadin wapade ba hadin ukla kumut ulong Kristan. Ada dia orang Kristen uyatu itu mersan ong kawai ngan tu ifi wat bu polis dang ya ngam nang ban polikot batu plai kata ngam nong perhawi kesngi uyatu kana yang au ong tem hang tang por mbak hang por kana kam samla ong nga ngam nang ruem kamanang ban le kalong tang ban poi jing seng Syua ka por si kenta lo don hang tai kendong syong. Man ka singi ublei umjupe. Bat gata ka ba ula ban le. O ngam ton ngam lang Kam ngala ban ai ka jisi kri yang ublei tang ban kiu se ka yeng ka jong ublei. Bat ka pala ka long ba. Ya tu kenau orang ba ong nadu ba long Kristan u se ban kai yeng. Bau selok nak ketim ke jauh boleh kumlo unang bakrem pulikot. Badai nang mentah jauh tahu orang ba awe ubampat long Kristan utaru ulong Kristan. Nak li balai. Om deu perlok jangaman ke puar wan songkai. Itu sebab Yesus. Naso ban ai ku boleh u namar bau ong mangkrem lai. Ndai ulai ke kam ke ba kordor. Praming bi Kijing long ji im jongi kalong ka kubor ki wei. Kalong ka nuksa ki wei. Kalong ka melu ka jing syai ki wei. Ni don ban le nang menta ka jong blei. Kapor ka ba ko dor bo ai. Kisap kita lend ki bo ai ngi. Kadu ka benta ka ba kadu. Ketika pop ka pauru ha ka wei ka dur. Bagata kadur kalong hakadur kabayo ya ke jingklot jong ki wei yu ya ke jingklot jong ki wei une syakri jong une kenrat ulong kumta kito arngot sekhamat bayo santalen bayo artlen ki yo kenrat jong ki kumubriu bakodor ubriu babha Ubri ubas bun, bat kidon kajingkit li ban train ang tajo ban peniyok nong yu, bau unang roy kerhai. Kata kata kajing tu jong ki. Kabau nu basi talen pat yo i al jong kenrat takawi kerukom yo i. Bat ukudok ti al jong kenrat, ongko kenrat ngat kalatip bamelong ubriu ba Boot nakamemem syom labet. Bat walum nak memang syom la pen sapret. Kum tak la siap ting ba ngali buri ya katalen jong meha kendo.
i kum tahu i ya ka jing tuna jong kan rat wi ka jing plot jong kan rat wi ka jing na jong bat de na berkata la i kapop jo ka jing bom la i ngimi i la de ngi ki we i ka do i ki we ngi i ki we udah syakri la i baru sai dai la de da ka batho ya ka jing long jong kan rat jong haka jaka ba untre ban minot top ban penio nong yo kan rat jong pen ban i ya ka jing duna jong kan rat jong prabe bi he ka de ngi ban pre top ka de ngi ban pen so bhai lo kan rat banda habang la tre yang minot top no ai ka nong yang ni Ima kisngi ki ba ni jupe ya ki duna jong ki we ni long Kristan ni himi kum to iki we ka jingai Kristan ba sisha don pori kita ki don bentai kita ki Henry kalong kum no ban pen so pha elo jong kan rat lấy thuộc khana sẽ phăng có cái như thuộc khana sẽ phăng ueu samla ông dong haga kelas balik pulih teologi tahu ông ki balik pulih pastor berkata ke jingkeli la ông bala pha tho jingkeli ko ke jingkeli ka ba ki pha tho ki jing tho lang ko ka short note sakit ke por ke ba kham shua men ta kam don shu ka don da ka de ka objective type question mo Kipat tho nungkot siapang ke barang siapang ubriu ya lade bar iki we kadai ka jingkali ka bakhat dua ha kata ke question bat barok ke persang ban tho ba tau somlau tho ya kata la tho ka balang la tho siapang ka self ya lade ro bat ka por pat de ka lakut no udah bentuk segane ke poin ke balai kata ke bujit ke balai ki we pat bar kata ke botho mun por shu tho ki we te mdon por ki we mdon por bolo submit kata ke pepa kamu pula kalau anda haba benong korek uyo full mark se kataru shu tho kum ta ki we mdon por utau nong ekseminaru pe imat uberkat ba don pori ki we ban pe ya ki duna je ki we ban pe ya ki duna jong ki we im ha ni ki ski para bang bi ka ba bun sin ngimi i la de ngimi e de ku mangelong bat bun sin i ya ki duna jong ki we uneu syakri jong ne urius pa la banong uneru ula syak penrem namar iya ke jingduna jong kenrat habang smart ngitri hok yala joga kabram don por ban pe yaki we Henry ke ba klem la e ko i yaki klot ke juna jaki we ba ki san yala de jisu la penrem ya unu syakri maman ong meu syakri maman ba bala bia but the day you want bread siya ba dum ba khang ta kan long ka jing len yar bar kum dai pniat ka tin ka jong ble epasas ka long ban riu ka khat ka ban riu ka ong kum ne om da ka syakriya khmat kum ki dong pen so bha ki briu henry kum ki syakri u Chris da wala ka mon ble nadu ka men sim da syakri da ka jing so bha kum hau kan ra te om ha ki briu ba pitip ba ya ka ka ba bha bawa ru ule ikatahi keng unyo pediang pat halade na utrai la ulong brau ne bolong balai joje lagi pria kedin ke jomblai pinlap ya ki brio ki babun ba ki bakadoti ya ki we ki mam soto ya ki jinglong bar ki bom lai ki ba alhia perintah ka ungkar ku ya kena kejing slok kena kejan bit
Atau ai bakan ko kubor kalong kabor ini. Ba ini dia mempersiang. Nak mantaban le. Ya kaborom ka jong ublay. Ublay mkerkhun ai bor ini. Banginang pada itu sina. Ya ka pop jo ka jing bom lai. Ublay mkerkhu nam ta kaborom jong u. Amen. Tôi pendem hang jing doai. Ublay bolong pa jong iba peneng kan rat ngai ngu ya me khot yang ni ban ngai ya me wat rat obha me bu ingi tai ka jingkit khli nam ta nengkong yela de bari ki weiru yarap kan rat obha mai ka por ka bekalu yang ni mai ki sap kita len mai kan rat obha ne ka jing im ka bang im yarap kan rat obha menginang berpen kam ki nam ta ka kerteng ko jame kalau sisa kan rat obha keburom yamehi kum ki bangai yame idua yang tak kebalang hani kerku ya ka bakadang san kanang roy kanang man kerai kanang sengi dak bor ke jomehi to si taiban kerku trai ba ki kam jong ka kham tam nam tak ki mission jong ka ki don banilap ya gospel me khol ingi banilap trai ba kerku bakadang ki mission jakaru ken roy kerai na ko ki sengi sa ki sengi dak ki kerku ko jome so kan rat ka jing ko pahat ha ka tang jong chi sungi wai amen in perwai no yang ni ka jing mane ka jing sekri ka jongi ya ublay in rawai lang ka jing rawai ka balai spa prapunyo ka bathmai lai spa prapunyo bat san spa san pusau ka barim pa dium de rawai ka jing rawai ngan kerpat yai demesan Dr. Ulamre menpelajari dah kerja ku perwai. Trei bakal meet kan sawan. Trei barok si step. Trei kat barang sak mjer haperthei trei dep. Trei kat barang syai ka sengi hapok ka sengi bae. Trei bakal meet kan sawan. Bat jing trei lawai barok lai likit khot ka jirwai ko lai spa prapunyo bat san spa san husau. Kamitkan sawan Ei baros istem Ei kat padang saum jem Apel tei trei dem Ei kat padang syai kan sawan acing frei lawai rei ba kamit kan sawan rei barok sisi rei habadan syaitan kan wan hi ai paman ka eleman ei kendiat kan bu rei bai kamit kan sawan at real kamit kan sawan apertisni endem kan baju syai ka dansa rei basni kan sep rei haduba sep ka
Kaisyo Reikat Banan Wan Kamit Ating Trey Lago Ang ini penuai. Kuk pa jangi bahabeneng. Nyai ngu me ko kenrat na mabedorkat bat ngindo da basdang jong na kapor ko trah du bawai no jongka. Ngio sngong yo mat ko trai ya ka alam ke kti ke bedon bor ke jom. Ngio sngong yo mat ko trai ya ka alam jome ko ta lang ba mensim ba ko jom ablai. Bapandap ya ke do nut ke mensim jongi. Bapandap ya ke ying ke bakut ke bakentang ke jom ablai. Gaburam ke jingu ai me ko kenrat. Mat atrai saiban pediang kota ki benta barok jeng syakri no do basdang. Gin long ken ko kenrat kum ke jing ingu hang ki ubi. Ki ba ki usajha khamat ke khat jing isnai jom. Ki ba mehi ko kenrat ma syam ngobha. Man mangi ko trai kum ki syakri ki baret chame ko trai. Ngin yo mat ngin yo diang ki jing ko blai chame blai. Kat kum kamon chame ko trai. Anda melatau terajur ko trai. Yang tegi pop kerengkang kilat ko trai. Yo don ka pop kecing alhia ko trai. Ka pop kecing bamlayai ko trai. Ka ba kecap ya kecing long jing em bekenja kristan jing ablai. Kerku ko kenrat ya ke kubor. Menglios ngau lepas syok di jome ko trai. Kan kersu tiangi ko trai kan penkendit penriungi. Kam ki bangai ko trai. Ngenuat ya ke khamat jome. Kat ba ke sing ke dang syai. Isnei ko kenrat lau jong syakri ablai. Dan kat ko trai. Manuarai kan ke kubor apa yang jengi lang ba ke por kum ke balang. Trai bahai saya banang ayu ka met ka basyat ka baklain. Kijing long man sim ko trai ka basyirham. Ban syakri mekat ba kisiki por ki dangsa. Mat ban pendon kam lu jong syakri ka no ka benta. Kemahi ko trai me pendon kam yo. Guru ko trai ya ke ing sem yo ko trai baba. Kini yo amad kijing dor kat jeme ko trai. Kijing ko blai ke badap ko hai ki jema blai. Kan sansyar kan tuj ko trai. Hau syakri jeme bat kalong ying long sam hi barok kawai. Pediang ko kenrat yang i kembang ilong. Syas koru jukot kerpat ngi ablai. Nabai kendengi pan ngi dam tengu ji sunang penembit. Madhaka bawai no jek nego por ko trai. Isai ban pelajir ngkat bagi jingir khu ki bakan sai tam ki jome. Toda aru ke jingai ai ke badap yang dap kerhayu trai no penemu Yesus Kristus. Kacengit ba ka bamayan ka bapla ka bamju kala ka jong bleu pa ba bamju kot hoi ka jing slak ka batiang ka jing bachai bor ka jing thau thama ka jong bleu man sim ba khoj kini ka jing kar khulai hawai bleu ba em kin chong sa ban ngi kum ki khun ka bla sus pa ka jong me kin chong sar ka bat ki bangai hang ne ba satlak ka parthai ki badam ba chakri yo bleu ba em mentas ataba bamju kot ro amen.